Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Haba ki Khun ki wanra aburom ye ka yeng ka sem ki Kmie ki kpa kimla klem da penpau ye ka jing sngo sarong yala ki Khun. Bat ka ne kala jiaru ye ka yeng jong uba Anthony L Nonglaj. Bat ka Congressencia basayomoy. Ki basyong basa hapendeng umyong mairang ki bala penpau bakatno ki sngo sarong ban yoi. Yala ka Khun ka samla Queen Annabel Anne basayomoy. Bakan yo rung ha ka top 20 jong ka SSLC examination arhajar arphuai bala penlong da ka embus kamtam baka dairu ka samla kentei ban ningkong do napdeng ki kendaingut ki samla pule ne ka St Thomas Higher Secondary School Mairang ban rung ha ka top 10 ne top 20 ha ka babaro ki bala yo rung ha ka ni ka thup ha ki snem ki bala lejno ki dei ki samla shinrang suda ka samla Queen Annabel Anne basayomoy kalau yo sanspa hundred pun yo haka total marks but yo distinction ham barok ki subject but ka marks ka behedu ka bakala yo ka de haka subject mathematics ha ka bakala yo ru shispa na ka shispa uba Anthony uliyato baka jingjop ka Khun jongki na lor ka jingminat jongka ka dairu lingba ka jingkit kia ki Kmie ki kpa but ula ongru haba ka Khun ka yele examine nga ukpa bat ka Kmeru ngiyale eksamin lang namar bangitip ya ka ay baka Khun ka pule. Don magajing songo ngasong kuman badlong kum kata ka way nagi kantay kiba yo rong haka topless nang ne na skol ba dang yo haksen ka maningkang te ka jing songo kalong yo blay ningkang nang taya I may ipa ibala yai ai mun sim nga na do mun shwa dang red ban Ïaleh bha ya ka jing ha ka jing pule dai tang ha ka ne ka as al siru ndrai ha ke ban ki jing pule ki ban sawan tam na ka benta I principal ba I vice principal ki turu kilaya ai mun sim yai pun shlorenga man la ka por hi tam ka jing songo ba ka jing kublai nga kwa ban ai ki no hikai ki ba la tresitom wat la kadon kanika pandemic ndrai ki Ïaleh kat bala ban ya kendu yangi ling ba ki online class nang ba ki lat baper bakin yo kendu bakin yo yakran bakin yo ya pensyai ai jungbot lang yangi ki kena skol te ngakwa ngalong ngas sngo keman ba sngo sarong ru ya ka skol ba makihi ki bala lam lenti yangi ki bala beten lenti ki bala pen I pensyai ban ya le bha ha jing pule ki ha kaba don kam na kumta jongi kamta maki para skol ru kumjo ki le ya ai men siam lang kumjo ha kani skol tengal awana do ni kong bat pre nursery adu unta class 10 ha jing sisa te la don ka expectation mo namar layale bha bat ta la don ka expectation ban kam mi shakmat kan te ngadap da ka jing keman sisa ka jing keman bang ngala yo ban rong ha ka topless ka top 10 na ningkong sngo tiang sngo ye na mar kala don dupa ka expectation te na kata kadaw nga sngo keman sisa habang ngayo sngo bag ngayo ka topless top 10 ngatip ningkong na ipa nga kempat ya ka result man ngala tiang palat ta ipa pat ila ya tho lang nga Isya lawan kedem sa ipa sa imay ta la siya kedem siya do iway kata te mal ngayale ngalale kat bala ngam sudan jing babe sho ban ong ba dangla ban le khampa namal kajing ai kadai kajing sandor jong blai la dang yo top 10 dangam yo ka ba khamsha khma sho ndrai kadai kajing kwa jong blai bangan kham tre shitam shu ha ki por ki ban sawan kajing thmu janga kan long ban like ha ka science stream nang ta ban Ïaleh bha shu ha class 11 kamtam ha ka 12 nang ta ban le Ïaleh ru ya ka need exam ban wan khamsha khma shu nadu mshwa nang khana tengla internet ban long
kum ki doktor ki ba yarap ya ki brio ta ngakwa ban specialize shushu ha kata ka lan ban ya senran ya ki brio ban ya shakri ya ki brio ha ka baning kong te ha ka mensham slam haba ni la benaya ka result SSLC jong mensham slam te dai nakadu kata ka porhi ka ba ay mensim shushu yang ha shwa kata te ka jing mujung perkhat ru ka kamda thmu kamda don jing thmu ba banyak reti ndai hadian kata ka SSLC nga la Ïaleh ban khrek kot tha ban pule la de ki notes nang ta la da ban pule ban smutho le kat bala ban smutho ta ban shna ki notes ban thau ki jing kali la de nang ta nga Ïaleh ru ban yo kat bala mo ban yakran nang bat ki nang hikai maki ki dai hi kita ki balaya snok tilang klam maki te ngam tharai bangan Porsche kani ka klemat da menta bam long school bam long class yo te ngak ham plet kham bun par kum to phra kanta da dai por long school te kham yo duna ka por ndai menta ba shudon bet hayeng te la kham plet kham bun ka por te ko bai te kala kolong ban tres tom la de namar hakane ka meeting Ïaleh exam hakane ka pandemic ma te kini jiban saban ru tharai kin yo kin sham ki ju ki jing jar te ka bai kalong ban tres tom bai nala de ban du jing kerman ngaru men sham snam nala de ngala ngodu jing kerman hi ndrai ding ba ki nahi kai ki ba ya phone ya call shpang ban ya kli ki jing jar ta ban ya kontak bat kinong hikai kantam namar maki kimdai tang kinong ai jingmot iba kalan kot handai kidai hi kinong ai misian ini ta kamta ai ngu yo boleh ta kerat na kamta kan ni ga jing plinat kin kerku kedok ke jung ni ban paru ke jung blai pi kum ga batesi ga darakat kan ke por manga kum kpar kat ba Kmie yeng naduk dang ret ki ka Khun ni darakat berbor berka ni betin nanti berbor ka ha ki jing pulih ngim jui ka marwai dan ngim jui ka ta mak kinong hikai nalor ba kaplik jumut ba kinong hikai ni kum ki Kmie pang don talang batka te ngasaj ong teng kinong hikai ki jukli nga le kunu ki Khun ngong haba ka Khun ge le exam nga ukpa ba Kmie ung Ïaleh exam lang nomor balai ngi pelupor na kapta ki Khun banyak ngitip ya ai ka bagi pulih kata ka dega jeng million jengi kum ki Kmie pa te ka thong jengi kum ki Kmie paru kalong ba ni kwa hi ki Khun bagin keu ha ka jeng nang start ha ka pulih dang le ni ai musim ya ka berbor not ni nalo bangi ai musim ni ai musim ya ka ba kanum de bang kuslai mu gini ki iki kam ki bamangi kum ki Kmie ki pang idon ki jeng la ni ki kuslai ki jeng le ek jengi kasa betang bat ni hindrai bat ki Khun ni pen i ka ba ngin le na ka benta jengki na ka benta ka lawai ka jengki te ni pen i berobor ya ka vision la ni ya kata ka jengpek jengai ndai ta hang ni ndai ni kedau berobor ki Khun ya ta ka vision ki Khun ken yo i kam sa jengai nda ke le puli ba hadin habot kin long kumta kin long he kumta kin long breu man breu kumta hak ni ka hata ka dor ni am se ni ki Khun hajing sisa nila Kmie nanti hi kumangi thang hi kala urlong nga kini sa kum naduk basdang hi nga kwa hi baka kanwan kham sakmat no ha ka thong te nga khamla ruban pakhat ese baka nwan hadu banikong ne ba ar rei lakum nu jeng ang kadi banwan hi ha ka top 20 les te kum bakal long ta teng so bakal pen hon hi nga kum kpa ya ka Kmie kum ju nila hon jerot ni nak lang ya kasam jengi tengas ngo ban kentu ne por ya ki khna ki ban don ha ki jing pule kani kade ke juk jengi ke ba kade ke juk competition ngim dei ban ong ba tang bala pas la biang lese ha por mswa tang bala pas la biang mentam dei tang bala pas la biang re ke menta ke long bangin pas da ke jingele bangin wan sakhmat nomor ba ubawan khmat hi kadon ke jing metoy bat ke jing onong andrei ba supas lese sadian
tang bala supas kanum poi sunu hakani ka perthai jong ka jingele jangi hakani ka perthai competition tengah sengoban ai ka jing ai museum ka jing kentu ya ki khna ki samla puli ba haba ki khun ki jing puli jong ki trace tom museum banwan sakmat umdai tang ban supas andre bandawan sakmat bandayo ya ka jing job haka jing opor ki Kmie ki pa ba kin ai museum nama ka jing ai museum na yeng kalong ka kham kong san haka ba ki Kmie pa ki la ban ai ya ki Khun nang ba ki Khun kin yo museum ban trace tom susu ni snow sarong tu data ngaru ngade wei na ki Khun jong ka school ngade past people mo te hadu mentang ngade secretary jong ka past people association jong ka Saint Thomas te kumagalong hakisnam ki baradap na ka por ila penmi hi ki so ki balong ka jingjob ka bawara ya ka burom jong ka school ka burom ya ka snong ya ka dong ba ka thain jingi barakawai te kumangi i hakini kisnam baladap te ki bobo jan baro hi yu balayo ki dang dei tang ki snrang te kani ka sin ko balingkong hakaba nila yo in nakaliang jong ki khna kan thai te kalong ko ege jing snow sarong nakaliang jong akum kupang na patpaw ya ta ka jing snow sarong mo nakaliang jong akum kupang nakaliang jong ikum ko yung kasam rangkat ba Kmie ni snow sarong hadu ta tingi pen paru ya ka jing kublai pat ba ka jing songo ko bakrapang ya principal jengi father Herodes nangta sister vice principal jengi kinong hikai bro ki bala ai museum ki bala rap badai lang ba ka jing tristom jeki ba ka ni ka Khun jengi klala ban poi sa ka ni ka thong te kum ka yeng ka sam hing ben pau ya ka jing songo ya ka school hi bar ko wei kinong hikai nadu ki baret nadu ki bahikai ki kelas ki baret hadu ki bahikai ki kelas ki bahek ka jing kloi ba ka jing ai museum ka jing ki na ka por ka polong ya ka Khun jengi ba nyo ya ka so jing jam